Hublai ya pi baro kapang kabangan kren na pi menta kalong yaki nong shun kade ka jihingkai u Jesu kaba shisha namar ka jihingkai ka perthai bat ka jinglong jongi kibreu kalong lada kile bakla ngia penher kput iwei ya iwei pan habang yo iya kiwei baki baha kimian ki roy ki par ha ki liang baro bon nangi ni bisni bat ka pelong yangi ban isi yaki kumta kane ka jingkai kalong ka ba Henry u Jesu ukren shai ba ladangi kwa ban poi sabneng ngidai ban bot ya ka jingkai u Jesu u badai kalanti ban poi sabneng Yohanes khasau khot ban riu Jesu hikai dakakten barkakam kata kalong bahabau Jesu udwai na kabanta kitu kibasa na pnaya u Stephen bakhoi ubud ya hikai u Jesu habau sya lan themau udwai na kabanta jengki ba ublai unma ya gitu kibalan themau ya u Lukas apulai khot lai busau naga kamjong ki apostol kalanong gabah nyo kad khot kaban ripo naga sam apuar khot khat pra ka kitab Leviticus khat khandai khot khat pra kahikai ni bangi dai banya mar keliang tang bat kajat ka kanja lajong Henry Jesu ulawan bangi dai ban ya baro bat khamtam ya kinong shun Roman khat ar dukhot khandai hadu arkuwei nak shti badengkong jong Yohanes kalanong gabasau kadkhot kabahnyau hadu khatwei balai ngin ya kinong shun namar makiru kidai kijing thau jong ublai Genesis iwei dukhot apunreu hadu arpunyau u Jesu uhikai ba ka jing ne ka jinget jongi kadai ban pen bat ki kamba bha Jacob nong basau dukhot khanyo da ka ba yama mar kelyang nakshti balungkong jong Paulus apostol syaki kristan ha koren kalanong ban rew karkhot kabanungkong hadu banyo kasithi syaki Hebrew kahikayengi ba haba ngilong kinong bot bahok jong Jesu ngin sayo ma chibon kijing tenju kiba kraw kata kalong sya tharong sya krenben sya leben wat ban sya kene jubor ya kaspa ka pheu baro kitopat kibas ngotho ya kajing kordor jong kajing sya leben kumta ngin sakmen namar kadon kaspa kabakhambaha bania kispa bakodor jong kane kaperthai basipor Hebrew lenong basipau dekhot lai puar hadu lai pusau u Jesu ong baladangi kwa ba kiwei ken jangi ngidai ban nangkong yaki Lukas Henry dekhot lai puar Matthews nyau khot khat ar kane ka yasriye mya ka jing ong ha ka jutang barem bat ha ka kot nyamba na ki kitab jong tobet sao de khot khat san kitab sira lai huwei de khot khat san catechism of the Catholic Church ka number chajar naispa nyho de number kata habangila longi khon ublei lengba ka baptisma Galatia lai khot apun rew hadu apopra kumta ngide ban bot ya ki hukum bat ki jihkai jung u Stephen kong jong Yohanes kalanong kabaar kat khot kabalai hadu ban rew de tolong ki ba isn ye ki wei bat yama iwei ya iwei pan Lukas sipho khot lai pun rew hadu lai pinyo Matthews khandai khot khat lai Catechism of the Catholic Church
kanambar siajar sauspa sanpo pra. Ujisu ukun tu yangi bakam pat beang tang baniyat ha kalenti ban im khoi. Leviticus kat khandai khot baar. Hendrei kiwai kentip ba ngilong kibre ki ba im khoi da ka bale ki kamba bha ya kiwai. Kublai shibon ublai inkur khu ya phi baro.